Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Santali ki met beneng ken pau ha arfa pratarik menta kata yo. Laong ba gajing batai ki sat scientist ba kandan gajing pau ki santali ki met beneng ha arfa pratarik menta benai kita kilong umet beneng Jupiter, Mercury, Venus, Uranus bat Mars ken pau ha ka por men met. Scientist jong ka NASA, NASA, Bill Cook ulaong ha ka CBC News ba kandan gajing pau jong tigi met beneng ha ka met arfa pratarik ha ka rukom ka ba internet ba. Kimet beneng Jupiter, Mercury, Venus, Uranus bat Mars ken pau haka por men met marjan bat ubnai balong siteng bala ban ui na baro keleng ka perthe pila ru ban ui na gajaka ka bapidan kalat ban ui bahaya jing pau te kimet beneng kalong pila ban pe baha daga jing ringdor balai na gajing ka dum ap hadu banda sep kasngi sami sabar sapek ha gajaka balong thaba jong ka swing beneng ha ka ba kasngi kasep pin sayo yau Jupiter hakmat Mercury bau thaba sai bha Rick Fensbergs senior contributing editor jong ka Sky a Telescope magazine ulaong ha ka NPR ba Venus ulong kham hajrong na swing beneng bat kalong suk baha ban bat Uranus pau marjan bat Venus phila ban baha daga ba penon kam daga binoculars Mars uthaba sai baha hajan ubanai kini kijing pau kimdei ba kimet beneng kibut ranti kat kum kajing jingai tangba kandei kalat bangin ya baro santli kimet beneng ba pher man pau hasahit beneng ha kaju kapor ladon ru kaju kajing pau kimet beneng hasing beneng mention nem ha ubanai jileu ha ka ba Mercury Venus Mars ba Saturn ki pau hasing beneng kanei gadei hadin khat pras nem kimet beneng ki pau hasahit Margane kanom jiashu hadin sapos nem kajing pau ha ubanai jileu mention nem kadai kajing pau bakar pang na kiwe kidaw kini kisantali kimet beneng ken pau biang kumju patranti kat kum kajing jingai jong kasngi